Aku ban ai kublai pi baro ki baju ngap ya ki jingruai ki jonga bat ki viewers ki batmai ru kumjo kandiat ngakwa ban ya tho spang kan ki jingruai ka ba ngin ruai menta na tho ya kan ki jingruai da ka jing ai jumut jong ki khanarit ka wai ka singkat bangan ang shong bat tem gitar lawan katu kan nimut ki khana bat kila ong da ka jing kerpat sar singobha thau jingruai menta jongi ka wai ki kwa ban ruai lang bat phi kumta da ka jing kemen nga kali yaki sepangga ke jing ruai bat pi kwa yang abangan thau kumta ki berkat bat tang sepang kila jubab kila ong sna ke jing ruai ke ba penken mau yang ba ublai u h sisa yang ni ublai u ai yang ke yang kesem u ai yang ke medi kpa wat lau bon sen ni tam sneng andre ublai udang yang ni ublai khot yang ni bangin long ki khon ki jong kino ki ba yo snyo ye ke ne jing ruai ke be pat pakin kan mau ba ublai u h sisa yaki ba ublai udang khot yaki compare chanoki don chanoki ja ndai ublai udang khot yaki bat udang yaki bat udang kwa yaki bakin long ki khon ki jong te kumta kumba kini khna ki don ka jing thrang ban kan mau ya ublai mana ga si ha jing ibun ki ngai scam kat ba pindang sngap ye kan ni ka jing ruai ba phiru phin kan mau ba ublai u h yaki mana ga si bat udang khot ye pi thaduk menta
schwam, khot et ja pi men da